Dr. Amperin Lingdo Myntri jong kot ka kha jong ka jala Meghalaya kala ai buram bat ka ïaroh ya ka Mawkhyrwang Health Centre Southwest Khasi Hills District ba menta ka sngi ka khatsan tarik urampang arja arphosau kala yo ban lek men ya ka jingpen kha khunlung baningkong kani ka sub center ka badang suplishan ha ubnai no pra arja arpholai kata tang hapo arbnai duna ai ba maka kala yo ban let pli perdahi dalade ya kani ka health department da ka bakala ha panyat kejat komba arkanta tam ha ka bala senran lang da uba renikton eltong khar MLA ka Mawkhyrwang kani kalong ka ka bapansa jingkan mau yaka bat ka buram ka leru Shaka de Hands Foundation ka bala shimti ban panyat ya kani ka sub center bat kumju yakinong tre jongka ki ba ai ka jing sumar ka babahatam na ka banta ki pat ba jong kani ka than kani kalong kami ka bala wan kha ningkong ha kani ka sub center badang shupli kadai ka bala tip karteng kum ka kong mat siudor melim ar pholai snem na ka shnong Mawkhyrwang bat ini ikhlung shanrang badang shukha ikhya lai kilo ar spa gram bat baro arngut ki kot ki khya bha